Jongka kasih jantia Presbyterian Synod Sepngi. Haduk menta ngilayo ia kaban pentelon ia arteli ki match days lani ki sngi ki bayi lekai. Bat menta ke si kadai ka match day 2 ia kabang iyo ban penlong hang di hapok kamadan site snat hamaulang wir bat kabahap hapok kamau kerwat zun. Bat kumni hi ngin sayo ia kaban sedang no ia ke inaugural function ke balengkon haswa bengin yo ban kick off ia ke jengilek kai bat na kebenta ke jeng tip bat ru bangin ia up lani ban ia syalem bat ngi ia ke jengilek kai ngin yo ban kick off hagapur arbeji nrei menta kumni haswa bengin yo ban saki ke jengilek kai ngi IT How chairman jong kini ke inaugural function pun sedang lani ban peniat ia kini ke jing elek kai ia kini ke jing yalang ke balengkon ha kini ke janmit Halo. Tementah ngin sedang no ia kena kejing lang kejongi. Halo kejing temu bah baro ke bangidon. Bat bangi lapan kre naduk kini benai ki baladap. Tementah ngin sedang no ia kena kejing lang kejongi. Da ke bangin bukti ha kejing duai kejongi. Ke kerpati Reverend Dr. S.I. of now ban bu kejing duai lengkot. Ngini ruai. Ngingu yame au blay jongi. Ubabat halade ke bor jing priat nanti abaneng berkendau. Namar memela syak sengubha yangi hakani kepor. Ban yo yakani kejingalang hakani ke badan. Ban penlong yakani ke charity football friendly match. Hapdeng ki nong trei jong ka sarkar ki nong mikmat ki nong sinsyar jong keri bat ki pastor jong ki sauteli ki prosperi hakane ka sngi ka bamenta ngi singaw ka basdang ban lech syaka jing shisha ka bakrau hakaba me mela lek kerpang ya kene keri ke jongi sispa prapuis nem mensua namar ke jingwan jong ke gospel ke bor jongka kala penlong yang kumne kumangilong na ke jinglong ke kerdan ke batang kum kisrik kitengau rengalong kumne kumangilong bat kane barok kalong ke jingjob jong ke gospel ke jong me ke gospel bom jusek job hangno balano ru ingu ye meru namar hakane ke porngi ikan mau yo ke jing syakri jong ke escordon rawar setala jaya selong kabala kot sispa snem menta hake jing syakri jongka batlang bajo kane ke hospital ngi ngelap ba mela lek sibun ki kamba ha ke jing penkia ya kinong pang ke sistem ke jar kumju bat wari kamba ba me pen imya ke balade ban ya pru kumju kum hospital ngi don ha ke por ban rakhe ya ke jing dap sis pak snem how new snem bar ke jing pen krek ke babun ke jing tmu kalong ban pen he ya ka da ke jing te bat da kitiar kitar ikor kibor kibayade kat kum ke jing dawa jong kane kapor bat namar kata ka don kam da shisha ya ke jing no seniang na kibor balang na ke benta kane ke jing temu ke bakrau paling aingu yeme ba me la bu ya ke mensim
ya ke jing perkat ba ke jing sukut kli ha ke jing seng selok jong ki pastol jong ka kejpis not sekngi ban penlong kis ban pom yakin riu teli kisun jong ki lai pho teli ki presbytery jong pajba Kristen wala palat saulak sipo hajar hakane ka snem ko bladep isinga brai ngu me au blei namar kini ke baro kiba melah pli yakane kalat yangi bangin no sniang bangin ya don bentalem hakane ka jingtmu ko ba don buram ko ba krau men wan ra sa chisin ya kanam bat ke jingjob ke jing sakri ko ba krau ka ba hospital kala yo hakane ki spouse nem ko ba lej balang babun ke jing bar ke jing kurlat remelong ke bor ba ke jing yarap haki por baro bat hakane ke por au blei kane ke jing seng slok ki pastor langba jong ki donor card bat langba jong charity football friendly match kin ya don benta ba don ti ba not siang hakane ke jing tu ko bakrau amar kata ing kerpat ya me au blei hakane ke por bamen syak yangi hakane ke por bangin mat ya ke jing don jong me ke jing don jong me ke long ke jing kemen jong ke jing kawai ba men pelat ne ke jing perwit jong ke mariang na ke jing shit jong ke singi ne ke jing slap berkal air kumju men bat hakane ke jing le kai ngin yu i bakane ke jing le kai ke pen pau shisha ya ke sim jong ke jing ya le kai ya ke sim jong ke jing trelang bat ya ke sim jong ke jing long shipara hakim benta barok kumakalong kamut ke jing temu ke jong kai bat hakaju ke por au blei ai ba barok nangi ke badan hang ne ngin sim kia ya kane bangin don ke jing temu banyan dok bentalem hakane ke jing temu ke don buram jong ke hospital ngis kemetip kambha me au blei bat habangi wanda ke jing kemen ngej bamen ayangi ya kane ke por ya ke jing suhun kam sim ke jing kemen kam sim bat barok ke bangi pendep kelong na ke benta ke buram ke jong me sim sede ke buram pediang kane ke jing duai jong i na ba kine barok ngi pan kerpat hatang ha kerteng bari panu trai bonong pem Yesus Kristus naduk menta bisdu ki bom jukutru amen. Kublai sibun pastor timetang don pat ke benta ke babut kata kelong ke jing ai dan dia man pendang ke buke to subha to ke benda
to kat badang pendeng gini buke ngini yo no kaju kepor kajing keren pediang kerpat di Reverend SN Walang ban sim ya kajing keren pediang. Reverend Sharman ngayeng hangne menta naga benta ka charitable football friendly match mokarwat sun ban pediang ya pi baro hakane ka lempung jingla kai football menta kasngi ar polai jono banai kos ar hajar ar po ar ningkong pediang sobha ya pi ki pastor ya ki dekot ke Central Organizing Committee ya ki nomi khmat na ka Dr. H. Gordon Robert Hospital Ladadon. Bat kumji uru ya komentator uban penyai uban comments ya kene ka jingla kai football ha kene ka sngi. Kabar nga pediang sobha ya kinomi khmat ba i jongi ki balong ki MLA ki MDC ya ki menteri snong bat ki rang ba snong jong kene ka mokrwat sun ka jongi ka balai nga pediang sobha ya kinong eshim benta baro kumbla penbet ha kene ka program ya kinong kren ya ka standing choir jinga seng samla nusndri presteri ya ka jinga seng samla balang rangthong ki bansa ai ya ki jinga ruai kerpang jongki ka basau nga priang sobha ya pi ki pajba baro bat kerpang ya kini ki player ki jongi ki ba kentup ya ki pastor ki officer jong kene ka mau krawat sun. Pediang sobharu ya pi ki officer jong kene ka mau krawat sun ka jongi ka bangle don kat ha kene ka por. Ka jing don jong pi ka long ka jing ai men sim ya kine kino yela kai bat kum juru na ka menta kene ka jing thumu ka jongi. Ka bakhadu ai ku blai kerpang naga benta yung hito baro kibla ya no sniang bat kile don benta ha kene ka jing penyaj ke jongi ya kene ka jing lakai kapor kalong ka balengkot kamlong ka bade nga ban grand slam kumta toshim ya kine baro bang pediang sobha ya pi ipajba baro kat kibe wan lang hangne menta hakene kelempung jong gay ngila kai kaba itanat bat kaba sngaw tanaru hakene kasngi kaba pi baro ki pajba pin sayo i ya gay ngila kai jong ki pastor bat ki officer ba i jongi jong kene ka mau kerwat sun ka jongi tang kini kitin hublay shibon. Kublai si buon pastor te mentangin poino sya ka jing kren na kinong mi khmat lagar pat nam ta jong pi pin subha ban tham penlengkot ya ka jing kren ka jong pi nungkong na ka Central Organizing Committee nang ta na ka Dr. H. Gordon Robert Hospital ka we hadin ka we pat I pastor iba penyat ya kenika program ha kenika por ki pastor baro ki be don kat lem batngi kinong sharai kinong mikmat ki be iet ki jongi ki be don kat lem ha kenika por ki officers na ki department ki ba pair lem bat ya pi ki players na kaliang jo ki pastor batru na kaliang jo ki officer lem bat ya pi ki pajba kat kibala banyadon hagan gopor ngai kuble ye pi baro bat
ngayang hang ni nakaliang jong ke Central Organizing Committee ya kaban ai ya ki kat tu kat ni ki kentin ha ka ya day bat ke ni ke jingele kai football ke charitable football friendly match I chairman ila ong banganum shim ya kapor dengan syukran lingkot kindiat ha ka ya day bat ke jing tmu jong ke ni ke football ya ka bangi penlong ka jing eseng islok jong ki pastor kabala long hagitarik khat pra du khat kendai Oktober khat pra du arpo Oktober jong snam arajar khat kendai kabala long hagabalang lau bertun kabahap apo jong paryong presbytery kilaya shim ya kawai karai banya snok tilang bat ka Dr. H. Gordon Robert Hospital hagajing raki ka jong ki ya gani ka jing dap shi spa snem ka jingat lenti jong ka hospital bat nakaliang jong gajing seng selok ki pastor kila yakut ban penlong da ka charitable football friendly match kaban long kum gajing rap lani gajing penmi fund ya ka hospital hagani gajing rakhi ka jong ki ya gani gajing dap shi spa snem ka jong ka bat kumta ki nakaliang jong gajing seng selok ki pastor kila thung ya gani ka organizing committee kabangi ai ya ka Central Organizing Committee bat habangi ngile syong kum ka Central Organizing Committee namar ka jing perkhat ka jongi hagatu ko por kalong ba ka jing ele kai football kalong apeleng ki pastor bat kinong mi khmat ka jongi tinrei onda habangi la ya kren la donru ka jing ai jing mut kham tam na ka liang jong ki officer ki ba longru ki dekhat ya ki bangi ngila khat siya kani ka organizing committee ka jongi batling ba ka jing ai jing mut lem ka jongki kilaong kumno la lang ipya ya kani ka jing ele kai om shu tang ka wei henry kan long no hakin riu teligi zone bat kum tang ila pdiang ya ka jing ai jing mut jongki bat na ka liang jong ka Central Organizing Committee ngila ra siya ka working committee jong ka jing seng selok ki pastor bat kiru kila pdiang ba kani ka jing ele kai football kan long hapdeng jong ki pastor bat ki officers ya ka bangi pia hakin riu teligi zone kata ka nongstone zone ka mau kerwat zone ka ribhoi zone ka sora zone ka mairang bat ka shillong zone kita kilong kin riu teligi zone ke bangi ngila pia ya ka ni ka charitable friendly football match bat ka jingtmu jong ka ni ka football kalong ya ka bangi ni rap ban penmi fund lane ban penmi pisa ya ka Dr. H. Gordon Robert Hospital kabal ai ya ka jing shakri ka jongka palat menta shi spa snem ngitip baka Robert Hospital kaladap shi spa snem hauni ubnai march namar ngila sedang lanila seng ya ka ha ka arpu santrik march jongka snem kat kendai spa arpu ar bat kini ka jing ele kai football kalong kum shibenta na kini ka celebration lani ka jing rakhi ka jongki ya kini ka jing dap shi spa snem ka jing at lenti jong ke Robert Hospital. Bat nakaliang jongi ke Central Organizing Committee ngimlaru klemaban pau ya ke jing ai kublei ya phi ke Organizing Committee jong ke mau kerwat zone. Kabala ya Tracy Tom ya kaban penbit penbiang ya kani ke program bat ya kani ke charitable football friendly match bang UI ba ke jing pen kre pen krum ke jong phi kalong ke bebit ke biang bat ngi Yusaki ya kajing Tracy Tom ka jong pi bat nakaliang jongi ka Central Organizing Committee ngi ai kublai kelum ya kitu baro ke beli don bentalem ban penlong ya kani ka football lani kani ka jing pen kre pen krum ka jong pi bat ban penlong ya kani ka football ka bajom ngi ai kublai ru ya kitu baro ke beli don benta hakaban you know kelut sya kani ka jing pen kre jong ka mau kerwat zone hakabe day bat kani ka charitable friendly football friendly match kabang yo ban penlong ha gani ka sngi kum mangalong na do ka basdang baga jingtmu jong gani ka football hi kalong bangin penmi fund ya ka Dr. H. Gordon Robert Hospital ha ka jing rakhi jong ka ya ka jing dap shi spa snem ka jong ka bat kum ta ka jing kerpat jong ina ka liang jong ka Central Organizing Committee kalong ban kerpat ya phi ki para banget bat ki weiru ki para mensim ba pin sobha ban no kelut sya gani ka kam nakabenta kani ka jingtmu ka babha ka ban long ka jingker khu
ya ke imlang ke salang lingba ke jing syakri jong ke nika hospital. Ngila dep ban penlong hanong ston ha ke nyotrik ke jong ubana andriutrik ke jong ubana Julai. Bat mentang ya don hang ni bat phi ha ke mau kerwat zone bat nang ni ngin selet sharib hoi zone ha ke jing elek kai ke banlong umroi ha ke khat nyotrik September. Nang tangin selet shamai rang zone hakan riu arpun riu trik September bat kumju ru hasora hakan nyau trik Oktober bat ngin penkut ya kani ka charitable football friendly match hasilong haka arpu artrik ke jong Oktober jong uniu snem ti to play un kerku bat sasisian pat ngakit bok kit riang ya baro artli ki team jong ki pastor jong ka mau kerwat zone ka bakentup ya ki pastor na ki south li ki presbytery ka rangthong ke mau kerwat ke nong sendri bat ke jakrem put jaut presbytery bat kumju ru ya fi ki officers barok ki ba lami kmat negi department ki ba per hapo jong ke negi district ublain kurku bat undon kat lem bat fi bangin saki ya ke negi sngi bat ngin mat ru ya ke jing don kat ke jong ublay undon kat lem bat ngi kublay shibon. Kublai Sibun tementang ini ya ke jing keren lengkot na inom ikmat jong ka Dr. R.C. Gordon Robert Hospital. Reverend SW Nobisau balong chairman jong kene ka program kene ka por Reverend DS Dr. S.I. Yoknyau Reverend S.N. Walang ki dekat jong ka Central Organizing Committee nado Reverend J.A. Dekhar Chairman Organizing Committee, Reverend R.P. Jerwa Secretary Organizing Committee, hoi kumjo ro ki Reverend S.N. Walang ka Standing Choir jingeseng samla nong sendri presteri Reverend I.W. Nongsik moderator KJP Synod Semngi jingeseng samla rangthong MLA Badon Buram yung Karanikor Assembly Constituency teman san SC Simli kumjo Reverend H.W. Nongsi kumjo ro ki pastor jong KJP Synod Semngi kumjo Reverend J.R. Thaba Secretary Organizing Secretary jong charitable football friendly match ki weki pastor ki balong rangkat kena por kumju ki presbytery ki balong nadu kinong syarai balang ki dekat komiti balang kumju ro ki paj rungai jong ki presbytery baro sauteli bat ki weki lemro ki officers jong ka mau kurwat sun kumjo ro ki pastor jong ka mau kurwat jong kini ke sauteli ki presbytery nga ai khublai phi hakerteng batheng tam jong trai jongi ujus kris kumjo ro ngas ngau ban ai ka jing khublai bakerpang ya ka jingseng selok ki pastor ki bla simkhia ya ka ban pelong ya kini ki football ha ki sun ki ba pher ya ka bangin ang sudep ka way ang tipo nong stone zone te ka jing khublai ka long ba pila sim ya ka jing kitli ka bakhya ya ka ban yarap lem ya ka hostel ka jongi ka belong ka Dr. H. Gordon Robert Hostel ya ka bang kenjo ya ki jing dap chispas nem ya ka ban sarakhe ya ka sentry jongka haunus nem arhajar arfuar kejingsya kaladap cispas nem nado arfusan terik ubnai mats arhajar arfuar
Henry ka jing rakhe yakane ka sentri kan long ha ka sautarek ubnai November Arhajar Arfuar kum opening ceremony bat ngensa penkut yaka hawe pat usnem Arhajar Fulai ju ubnai November ha ka tarek lai tarek kadau kalong bangim sem lala ban le haune ubnai mats na kalong namar kane ka jingdon jong kane ka khlam te ka jing rakhe jong ka hostel kalong bat ai ka jing yaro ka jing penon buram yu blai ublai penio yangi ya kane ka hostel ya ka ba missionary ba e ki jongi kelawan ban seng nang te na po balang kemi Presbyterian Church jong Kariwils lengba u Dr. H. Gordon Robert ya ka bala seng hakasnem khat khandai spa khat khandai hau benai mats bat haar pusan tarik te kala yai lenti kumba chispa snem kumta ngi ken ban ken mau buram ban penon buram yu blai ngi rakhe ya kanek sentri bat kawei ke jing rakhe ban penon buram kalong ba kom ka hostel rengkat ka hostel koneng bot lemru ka asam KJP assembly keladon ka jing perkhat bangin te ya kawei pat ka hostel annex ya ka ban ai ka jing sekri ka ba khamha na kamta ka jaj benriu bat kumju ya ka balang hi barokawei hari kasih jaintia hoj kan long ka jinglut ka ba kraw hnrei kermen ba ka jing isnei bat jing rap jong blei bat lengba ka jing no senyang jong ki balang ba pher nadu ki balang district Presbyterian Synod bat KJP assembly ngin sala ya ka ban te ya kene ka sentri building kabangin ong ka hostel annex kabangin sate hi masenda bat ka hostel tengah penpau ya kajing ai khublai ya pi lang baro ki para bangai ba e ki bala wan ha kana ka jing lempung ya kaban baik ya kana ka jing elekai hapreng ki officers jong ka mau kurwat jong ka mau kurwat zone rengkat bat ki pastor ki man yale hakane kapor te tang kini ketin ka khendian ngai khublai kerpang ya ka organizing committee kelba shem ya kane ka jing kitkli ya ka ban pen urlong ya kane ka jing yale kai na manta ban penmi phone na kamta ka hostel ka jongi hangte po Dr. S. Gordon Robert Hostel te tang kini ketin khendian nga ai khublai kerpang ikini ki players na kalyang jong ki pastor kumju ru na kalyang jong ki officers ba blai un kurkhu da rengkat bat phi bat kumju ba kawei kalyang kan sayo ya ki jeng job khublai sibon ublen kurkhu Kublai sibun mentangin yusngau ya ka koyan na ka standing jing koyan na ka jing sang samla juga Northern Presbytery.
kublai sibun nam ta jong pi ki samla luanra ia kan ega jing ruai bersama tenat tang report timenta ka dei sa ka jing kren na kaliang jong ka sinot sepngi melapau kerteng dai moderator Reverend IW Nong Sek tenre iswa ban sedang kan ega jing elang ila pun sanga ilong ba imla ban wan nama ki komiti jong ka sinot te tom le le ka tan nama kita ki jingjia nama kita ki jing ko jong ki kam te ngin nam don ai shu ka jing kren te menta in poino syak menta ka babut kata ka long ka jing ele kai apa deng ki ar kini ki ad legitim ki pastor bat ki officer jong ka makruat district ngakot ya kinong penyajong kajing lekai lembat ki komentator ban simela ke jong ke bentah to kedon ke jeng pengen mau saudong jong kane kemadan kita kejaka ke bapipidon kidon kisenduk ban tab donation bat kumjuru ki donor skat te kiba kwa ban sim kin satien kita ke volunteer te kisenduk pat pinsulai tab hi yang to kat ke bapi sengaula kata kalau nam tajong pilang baro pajba terus bawa sedang nak kerja lekal. Ki pajba baro sai season pan ngi pediang sngau bhai pi siakane ke jingile kai football ka baar ka match day 2 jong ka charitable football friendly match ya ka balo penlong da ka jing yasang yaslok ki pastor jong ka khasi jantia presbyterian synod sapngi ngidon menta hangni hakamadan yele kai football kabai tenat hangni hamadan sites nat kabadei kabenta jong ka maulangwir sports club bat pajba baye baro kabagentup nadu ki banget jong ka balang hoj kerpang khamta mi ki wei patru ki bawan ya kaban saki ban penshet pensngan bat ban penrem ya kene ka jing tmu babha bakum ka jing yasang yaslok ki pastor kum shibenta ban yadon benta haga jing rakhi ya ka jing dap cheese pa snam jong ka Dr. H. Gordon Robert Hospital Shillong ka jing le kai he gre ski kalong hapdeng ka kanhon jong ki pastor ki badon hapo kamau kerwat zone ka bakan thop ya ki Southly ki presbytery kata ka rong rangthong presbytery kamau kerwat presbytery ka Jakrem Port Jaut Presbytery bat kanong senri Presbytery bat ka jingil kai ka jongki kan long persya ya ka kanhun jongki government officer jong ka sarkar Meghalaya ki badon leni ki batrei kam hangni hapo Southwest Khasi Hills District ka jing ai khublei kalong kham kerpang yaki namar kilapan ko ngu ban ya shimanta bat ko organizing committee haga ba penyaj leni ba penlong ya gani ga charity football match paj ba ye baro kajingele kai he gani ga janmit namar kata kalong hapdeng ka kenhon jong ki pastor jong ka mau kurwat zone ki badon he ka jersey kala red kim ban ye khon persya ya ka kenhon jong ki government officer Kibadon haga jersey rong blue. Tinamar kata haga di kepor
klem dapen slem. Ngin yo ia kaban sedang no ia kani ka jingile kai lene ban kick off ya ka da kabangin yo ia kaban pediang da kabas keu bae ia kini ki art liki kadhon siapa ka field of play haringkan ki match officials ki bayo ban yalami ki siapa ka field of play haringkat ru ka tuning ia ka theme song ka lama ka gospel jong ka jingya sang samla KJP Synod sep ngi. Bahagani kapor ngin yo eka group foto hapadang ki artli ki kanhon harengkat ru bat ki invitees ka group foto jong ki artli ki kanhon harengkat ki invitees tongin ai kakti jong ka jing ai khublei na ka banta kini ki hebret ki balale iya ka banta
kaba koridor hagaba penpu penping ya gani ski. Kadi galong kawai ka jingkerpat batru kabangida panma napi ki pajba nongwan pekkai kadi ka jingile kai football ha kadi ski bat kumjuru ya ki paj ruit football ni ki parabanget ru kumju ki bayo ban connect live bat kani ka jingile kai ka bamta ski nagadau jong ki jingbom da bit da biang bah ka internet kalak bandon katu gani ki technical glitches rengi kerpat EP banyai sya alam bat ngi bat ngin sayo ya kaban restream ya gani sai season 4 hadin balakut no kani ga jingile kai Hadin ka group foto hapring invitees bat ki art ligi teams kum juru ki art ligi team kin yo ban yo ya ka group foto hapring laga jong laga kanhon. Por ngan pensngau ya ka squad jong ki artli ki kanhon bat ban stang na ka officers na ka pastors 11 lani ka kanhon jong ki pastor Reverend S Overjoy Yaupnio jersey number 1 Reverend Jangwan Edkar jersey number 2 Reverend J Spondar Thongni jersey number 5 Reverend Syamebiang Kewanyang
Reverend Balman Kars Imli, jersey number 16. Reverend J. Willis Starfield, jersey number 18. Reverend Be Careful, K. Wanyang. Reverend Peaceful Man, Paliar, jersey number 22. Reverend R. Penshaibor Jerwa, jersey number 23. Propastor H. I. Borlang Wanyang, jersey number 10. Propastor Penbiang Borlang Wanyang. Berkekenhon Jongki Officer Kalong Kumni. Reverend Kenongsi, Ba Kenongsi, jersey number 16. Hiwat Rembai, jersey number 9. Steve Ford Marweng, jersey number 12. Damang Sengkon, jersey number 18. Heymon Mead Dhar, jersey number 10. Bashan Jelalu, jersey number 6. Dr. Paul Lengdo, jersey number 3. Penwan Mausor, jersey number 24. Riganson Girot, jersey number 8. T.H. Kapani, jersey number 4. H. Karshieng, jersey number 1. Gede-gede ke squad, Jong Kakenhon, Jong Ki Government Officer, Bat Ki Bapongru, Ya ke jersey color rong blue. Bat Pajba Baro Hakade Kapur, Kumni, Ngin Sayok Ban Sakino, Ya gede Jingile Kai, Hapadeng Kini Ki Artli, Ki Kenhon. Ki match officials, Jong Kini Jingile Kai Kilong Kumni. Referee Shri Wan Skam Lengkoi. Other match officials Kilong Kumni, Shrimati Loki Mary Lengdo, Shri Loki Star Marweng, Bat Shri Lamshai Marweng. Match Commissioner Ben Johnson Lengdo. Bat ngidon ru hapdeng jongi, ya arngut ki commentator. Bat kita gelong ba forward man Lengdo, bat ba elbow Wanyang. Bat nga IT ya kapor kabasa jong kini ka janmit bat lengba ki arsien ki kela jong ka jingilek kai ha kini ki commentator ki jongi kublai shibun. To kublai pi baro mentang ngangit ngilakwa ban yo ino ya ka jingilek kai jong kini ki player ki bangimpat yu yoi menu. Kasian ka bandengkong let's say bangen yoi. Hagan ka sengi. Tingim tip menu ban job. Ki basau ne, ki bajirngam ne. Biasa enu. Biasa basau ne bajirngam. Biasa pastor ne syai officer. Menu biasa pastor. Toh, mana syai ki babuk sahab ki officer jungi. Toh, ya drone sumat, ya drone. Nas ngapi ka sur pajba to ya drone. Ngate ngan sai tu sibit, ngesya no. Lajan day ke porban sedang. Hello, ay Mahab. Oi. Nga so tenat badan kat bat pi hakni madan sai snat. La slam ngim je kendu show. Don bok bakani kadai ka record ka ba hamau longwer hamadan sai snat. Kadai ka jingele kai hapdeng ki pastor bat ke officer. Ngim pat jio sngo menu. Ngim pat jio I menu. Tang benta mo. Mat kadai ki jingele kai ka long ka ba itnat ba. Kadai. Ay Mahab. Hakum kini kijing elekai friendly match kumni hato ka rule ka try kami barok si nam tajon ki. Kerul kam jumap. To lah sedang to. Ra pastor ra. Ra pastor ra. Ade kalau dah keloi laj. Kajing state mo pleng. Mari sedang Maria laj.
Ta. Tak ada. Tolong yuk bantu dah sir. Maria sedang syongshit imatmu. Oh. Ada ipana mo itu. Ipana itu. Oi. Good. Pasing ru ke biang. Ai mahap kita basong tai te ikong i ong hana ba kading ele kai mata sngi kadai hapdeng ka Manchester City but Manchester United. Manchester City hoi. Ke Manchester City bat ka Manchester United. Manchester United. Nama kila penisi syadai nak ke jersey ke jongki. Para bayabit hi, para baklain ke tim. To. Oh. Tekat baka kebol kadang lait mo ngan ong yepi sabah kita kali. Sabah kali bani yang jaka bala penbet. Sabah ban mi yang harut surok mo. Baka penwit. Ki driver sabah ban le chim bai kali jong pi ban peniang haka jaka kabadai. Gol! Latap ke Manchester City. Latap ke Manchester City the away. Gol! Haba pen ke jing lekai baroar kitli kitin skede ki badon idea. Henry kamet ke mailat syu. Wow.
Box joki pastor joki scam. Four line joki officer joki triam. Kalau yo pastor. Shooting ru badang biang. Ka shot passing ka. Kajing player. Sasan minit ro kalong hi. Di Vernaita. Offside. Offside. Jai. Ish. Na gol siya gol. Pastor ina ay subha dekat corner. Shoot bha sir, shoot bha. Subha dekat corner. Kajing tebit jong nong shoot. Kajing tebit jong nong shoot. Yang corner kick.
siok ika replay nanti ke bergul di internet melatih mantan. Toki supporter joki pastor wadom do jirkemen markir satu pai isbet. Oh, siap pemain dan hantu. Lele sitom ni pastor. Ay museum. Offside. Offside.
Ketua dia nak kamet. Kaya dia tak mudah bang. Buat sini. Tapai ba dai ai musim mo. Mana penjar-jar. Ki substitute tu lah bun pula kuat menit madana. Pergantian kejing bujilit player. Bentar lagi nombor hardway. Ini badan nombor hardway. Hati nombor hardway. Lagi badan. The officers team kalau selesai mentah dah player bakam triam. Buat jingma ya ke pastor.
passing. Malaysia. Malaysia. Malaysia ini. Tidak sih kembang. Mana kena kembang? Tak ada lah. Katun biang kejing bujli player. Jersey number 2000 un Shongno un me bujli dau jersey number Khatsan. Kebelah sebut 6 tahun nombor 26. Show skill. Nyimpen cuy ke skill kiba. Kamu ngiling im tak segi. Bol kelihatan serum seneng serum. Lolek. Gol batrim rum lam sepuluh gol. Katul ka gol ngakan mau ya kejing shoot jong Roberto Carlos jong ke Brazil. Kejing climb dalam kick kembali. Kejing show skill player.
kajing receive ball jung MLA ka motor jung ka lang tiang. Offside. Oh, kalah Syarud. Syarud. Oh, kalah Syarud. Syarud. Hindi ka atli gi goal tapi kena siamo. To kibayang ha jerong. Ipej bah yo pi. Piklet sibit pikomia ran sedien pihap sipo. Dai itiang sisai ka pede pasin. Snewbok kampoy si Pastor. Snubok kampoy si Pastor. Kalian Tenang kembali si Pastor. Dan shoot dari Pastor J. Bikar. Shoot! Para Marway! Kasing scam jong Pastor.
Halang gourmet di pastor. Bila praktis hai mat. Por kada sa tanggar minit. Oh, Barenik. Amalay ng buram. Insim Yaka Jingkenjat Profesor Pat Imailat Oh nanamut katrik nang no kato katrik jongi nang mikmat badan buram jongi Pak Pius Oh, kajing lekay kalau step kalakut no. Akaban nakaliang jong ki officers kilatam da argol la kaway.
ngin si par lesibet kumno kalong nakaliang jongki observe kinama phi kin thep biang ndai pastor ru kinele hi bani kerda ban kumpai ban tam ru Yesu kumen nomor hangning yo iro kidon arngut ki emle ki bala pen iel ke jongki sap ki phong ke jongki kumno ban receive ball kumno ban pass ball kumno ban pass ball Nalor jo kiwai ru ki officer ki bedang biang hakajing lekai. Kimpat itaj, kimpat i lei. Baro ar teliki tim, baro arngut, baro ar teliki tim. Nah kaliang ji pastor ru kimpat taj kimpat lei. Kedau kelong namarba. Nah kaliang jo ki bon kim trek syu bar chong kali. Lada ki lech sene satai kim trek syu bar chong kali. Ki le baniat de kejat. To hadin bangi pej ya gajing lekai mentangin bersipor ngin poino sya kebenus ngeu ya kajing ruai na kerpang na kajing sang samla balang presbyterian rang thong bat hadin jongka jing ruai ngin sayo ngeu ya kajing kren na Shri Pius Marwen MLA jongka Ranikor Assembly Constituency Kisah melajong ke belakang tong.
Wish all day best, Pastor may officers southwest. Barokilong kajing, yaro yubleng, bulayalam dajing ay Ablay bakraw, nilayalam, lenti bangilajam. Kisnem lale, layat lingba, kiat kitemba ma. She's patali, kisnem lale, nilayalam lenti. Robot hospital, dalat kinjo, centenary jubilee. Ablay bakraw, nilayalam, lenti bangilajam. Kisnem lale, layat lingba, kiat kitemba ma. She's patali, kisnem lale, nilayalam lenti. Robot hospital, talakinjo, centenary jubilee. Tok kublai sibun ya pi kisamla. Sementara pat ngin sengawe ke jengkran na Sri Pius Marwen dari MLA MDC Jongkar Nikor. Sasin pat kum kajing penkenmau nam tajung pi ki paj ba ro ki brang suwan ki donation box haman la ki jaka pila ban don kti dag ba thep ki to ki sindop kum juru ban thete ki donor skat ki ba ki volunteers ki wan ban terwa to matangin us ngau no ke jeng kren nei ba Pius Marwen mene dang ele kai ngi i matangin us ngau pat ke jeng kren jong i Nikyong siap, aingo yau blay try kenrat, ubah lak kerku yengi pedeng iwe pe iwe kiba ya don hangne, kantam
lai ya kaneka mariang kaba internet kaba ngilala benyaj bej ya cantik ya ke program kaba ngilabo ai kublei ya Sharman bah penyaj ya kaneka jingilang i Reverend HW Nong Sao jing tuai nei Reverend SI Yau Nyau ya barok ki pastor ki ba ya don lang ha kane kasngi klem da jer kerteng dese kan chem ya kapor nga ai khublei na kampa ka jong phi lang barok ki pastor ki ba ya don ha kane kapor ai khublei ya barok ki rirong ba ki officer ki teman basan ki pajba rirong ba long kami bat samla ki heb ki baret ki bayadon lang ha kane kasngi ai khublei kerpang ya kane ka tim baro artuli ki tim na kalyang ka pastor bat ki tim na kalyang ki officer ki ba philayo ben sakhi da la ka jong ka khmat ya ka jing da kai ka bitenat na baro arliang te ngaru ngadai iwei player kumpa phila sakhi mo dang mentan te ka jingmut ka jing kerpa kara perkhat ka jong ngaru kadang yaj bet siapa madan mo ngadong pakmi lenti bangan yo keren no ndrei ngadong kami lenti ba kumno bangan pen i biang ya kasap hang tei hamadan berpersang biang ya ka taktik mo ndrei kila khot yang aban ben kerana ha kane kapor te kane kasngi kumbang ya tiplang baro kumbala ong dei we nong keren pediang mene kadai kasngi ka ba sa kan mau na preng jungi iwe pe iwe bat na kalyang kajonga kadai kasen ka ba ningkong mata kasngi ka ba ngiyo banyile kairang rengkat bat ki pastor rengkat bat kajing sakhi kajong pi kane kasngi ha kajing em kajonga kadai kasngi ka ba sa kan mau na kamta kajonga te kane kasngi ru kadai kawe kasngi ka ba kerpang na kalyang kabalang Presbyterian kasinot kala penyaj ya kane ka program ka ba keleng hapo ki jaka ka ba hapo kasinot ngai i ba ki program tang hapo mau kurwat keleng kadon hapo sora kapon don hapo nongston kum kadak ya kajing rakhe kajing dap shispa snem jong kajing tei ya ka hospital Robert kebangi Syaikot H Godan Robert Hospital kebangi ya tiplang barok di ladangi pai ya ka histori kabalengkot kum ga kibala pentip la sedang nado usnem khat khandai spa arpo ar te menta usnem kadai usnem kabadap shispa snem jong katai ka hospital di ladangi pai ya kajing Syakri jong katai ka hospital ngisngau ben aingu ai buram ya ki missionary ki ba la yu i jingai na kamta ka baha kamet na kamta uduk usuk lengba kajing Syakri jong katai ka hospital nyi i daki lakngut ki mensembreu kila yada kila ay kajing Syakri ka bapura jong katai ka hospital bat ngiyu i ha kini kisngi ki por kajing Syakri jong katai ka hospital ki nongilam balang ki bor penyaj jong ka balang kalala shisha ban pentelun ban penyaj renti penyaj baik ban ay kata kajing Syakri ka bahok ben aya kata kajing Syakri na kamta uduk usuk lengba kajing don jong katai ke hospital ai kublei ya ki nongilam ki bamenta ki pastor ki rangba balang ki teman besan ki bor penyaj jong kasinot ki badang la syusyu
ban panjanai ya katai ka hospital ban pansyakri ya katai ka hospital lengba ka jing len lade ka jongki ba sibun ba ki pajba da ki lakngut ki pajba ki layo ya ka jengkot ka jingkhia ki layo ya ka jing da yada ya ka mensem ka jongki te menta ka sngi ka thong hi jong ka missionary ba kumno ban la ban ketiu susu ya ki kam syakri na kamta ki jongi ki pajba hapo ka jelahi baro kawe te kumba ngayo ya ka jengtip ba kane kasngi ban pelong ya kane ka jingila kairu kadon ka jingmut na kamta kumno ban kentiu kumno ban yo jingarap kumno ban res ya kita ki fon benang pentulun susu ya kakam habaya dai bat commissioner ini tengi i ba mata kasngi na kalyang kabalang kalabu ya ka jingkerpat na kamta ban don kata mensem ban no mensem lem na kamta ban yarap ban kha susu ya ka jingtrikam jong kabalang ngai i hang ne ba kadon ka nosing kabana kalyang kabalang kalabu hendrai ki omat penhe susu syaka nursing college habaya dai bat katai ko hospital tinga kerpat hapadeng jong pi iwe pe iwe ki baya don lang ha kane kasngi ngi su thu ba lengba ka jingdon jong katai katno ka jingkerku na kamta ka jungi hi tinga kerpat ya baro ki bayadon hangne ngobha banyano keluj mensimlem banyarap lem ya kabalang kalabu ya kathong ya ka jingdap chispa snem ya ka jingraki bat ya ka jingdap chispa snem bensa kenmau benang pa penkha susu ya ka jing trekam kabayar jong kabalang tinga kerpat na preng jopi iwe pe iwe kiba ya don lang hakani kapor bat na kalyang kajongaru hakani kasngi lengba kajing pentip jong kabalang bat ngakwa mo ban ai da ke ki kinja jong kaskim ndai kumpa pitip ba na kalyang kajongiru ngisa stang kato kanepor bat kajing ice cream kajing bu skim kalaput ndai na kapla jong lajong kaba ngakwa ban ai ya kabalang ha kane kasngi kum ka jingirap napla ka jonga silak tingka tengam shimshu ya kapor namar ka jingle kai kaba dangsa te sasisen tang jeng kublai na kamta kabor penyaj jong kabalang baro ya baro ki pastor ki bayadon lang hang kani kapor ki rongba ki teman pesan ki rongba ai kublai yai disi jungiru meneng i don hang ne hoi disi jungi ki opsal baro klam tajer kerteng te sai sisin na kaleng jonga ngai kublai kelum na kamta ka jong pi baro te tang na kini kintiat kenten kublai sibon kublai syajangu So kublai sibun MLA Badan Buram Jangi Iblawan mentah penisi mentah ya kena kesengi rengkat bat kijing ai kibasna tu blen kerku ya pi te mentah ngin tengpat saisten ya kijing lakal kerpat ya ki no peniat bat ke commentators ban sim ya ke bentah.
On. Check. Pajba baro sai sisin pan. Kumningin sayok ban teng pan. Ya ka jingi lek kai. Ha ka ni ka janmit leng ba ka kalamit. Bat kumban syupen kan mau. Bakat hadu ka bakut no jong ka kelas step. Bat leng ba ki lai pusan teliki minute. Dei ka kan hon jong ki officer. Ki ba phong e ka jersey rong blue. Ki ba don yu nam tam. Da ka ba kilayo. Ban thep lene ban convert. Artli ki kol. Bat klem dala ban len. Ka kan hon jong ki pastor ru. Kilayo ban fight back. Leni ban yakun teng Bat kataru ban yo ban penkijar leng baka kol kaba itenat bahagia ni gaski. Bat leng baka ni i baka kanhon jang ki pastor ru. Kelayo ban bu jingkhen haka scoreboard leng baka sikol. Bat kumni ngan sayo ban tengpat i ka kelamin. Haga ni ka poreng i IT ya ka jingilek kai ka basa. Haki commentators ki jongi kublai shibun. To kublai api baro sasisin ngene ya sakhi ya kani ka jingile kai ha kani ka kelamit menne hakal step na kaliang jong ka officers team kidon ki arngut ki MLA ki badon burom ki jongi iba renikton lengdo tongkar ba Pius Marwen ki bla peni ya kani le kai hagar kom ka itnat lamba ki sap ki phong ka joki bat menta ki le shongno menta ki le penmi sadau wei pat urang ba MDC beran buram jengi bak karnes so syang. Kublai sibun nak tajung kibaro. Ngin ai kijing tap tilang. Nakaliang jengi pastor pat. Kimpat dithaj kidang biang ki ka bor ke jongki. Te kimpat daya penbi bujeli. Lek saya kena kenti ke saya bujeli no imat. Kani kawai ka kali sangubha ML01 8609. Sengabahaban penkerja akan jaga kebakam biang. Oh, lale imat. Oh, ketika corner. Shoot bha, pastor. Kenang bak kan longkam. Gol, Jan. Toh. Oh, ngapet de manu tu ba? Mud barsut tu. Ngapet bah de pembantu pastor berpana jong kanabon. Ila theo na kendong. Na kendong ila theo. Kila kamlek pastor mta imat. Hangko telah tap. MP
ki Bucks jong ki officer kelong ki baklan ba. Aduh! Hangkut ilah. Steady hi. Oh goal keeper luat dari the way. MP. They show tu menit. Di Bucks jom kibsar kilong kibak. Passing itu nak mo. Oh, larak jong ni. Imat mentabun balai mik player termai mah. Lak bujli nama al imat lak thai tu mana. Oh dia, baik. Tote. Jimat Duna player jet jam mah. Okey, taktik ki bah. Taktik ki terima. Okey, taktik gimana? Kebun panak. Kebun panak tu. Waraili. Shoot back. Waraili. Bola ya foul. Seneng serum. Akan ke free kick ke bemta. Ki pastor ki la penlong ke kenrok ke baskem hang tu. Menam-menam jaka. Yau nong shoot ban penrung ke bol. Light stang ngejerong. Dan penrungnya ke bol. Lightstone ngejerong.
Total ayo ki of Sarsakaway. Kalaj no siya corner. Pastor Murah Marway. Murah Murlahi Marway. Ang basyano pikiyabun pelat kibak sang tu. Malay. Oh. Leo free ball. Coin cross ball. Kemudian cross ball MBC Jungi. Cross ball. Kemudian cross ball MBC Jungi. Tuh. Tang beklatiak ke tambah Subiang. Tuh. Tang Tang beklatiak beklatiak ke ke tambah. Pastor kita tri.
Pastor, shoot. Oh. Pastor, shoot. To kadon kejing bujli player MDC jongin in Shongno imbe bujli dari doktor. Ade kajing pukul ke biang hak. Gol ke bagi tenat Syabak Pep. Ketua kadai ke gol ke balai jongki officer. Oh, nakaliang jeki officer kila ya bujli player ter shooter. Kidang bun kibadang don kibadai banmi. Tabakin sami kamu sebut kami. Back the crossball di doktor. Para biang bor tu. Hang Tote layo ia ke crossball sibit. Tahu kajing bujlit player Goki Pastor. Jersey nomor 4 Arung Syongno
Mik bujeli jersey nomor New. Oh, layo. Poi Kloin man siya gol. Ora yo. Foi Klein. Oh. Kumsud jam niya ka ball. At ka ball ka poy no akti jam ng gol. Ade. Gol kiper jo Pastor lah yang datang kat ketuk kejeng kalanya ke gol. Ade. Pastor kit penmi bujili biang. Number arun syongno. Penmi bujili du number lain. Kapten jadi Pastor ulai syong. Penmi bujili da way pat kapten. Nagaliang juga officer penmi bujili biang. Number kat arun syongno penmi bujili du number kat nriu.
Ede. Bol ke bala klan. Kajing shoot ke bala klan ha. Ke basitom ha ban ken. Ang bau goalkeeper. Ubas kem. Mentapat kan peteng kajing bujli player Jongki Pastor. Unmi bujli no number san. Haka jaka jong number Arfosan. Pastor bakam step. Ade. To keng. To player thamai te. Ka julak no. Player berumi thamai. Tak step ha. Kon mere. Player Lom ko masih penbat di kebun. Don kajing bujli player. Nomor kendai unsong no umit nomor Arfosan. Kemeningin don ML show mentangi don biang. Kenjak bandom don ke MLA. Oh. Compare player ki balai yo bor biang kin mi biang. Kajing yale Asia ke Manchester United ke City.
Pastor to. What Riley? Pastor to. What Riley? Fall through. Passing ke Tiang Shisha. Isar dia sewin. Yelek no. Hak jaga jauh nomor sen. Jika hoi keduna na sini sa galeri, nasa tait kabyang, na sini keduna supporter imat. Lasol kena. Berapa ya biang met? Ya biang. Berapa ya biang bor? Shoot bah Pastor. Shoot bah. Kan seisok. Pakai dari bujili player suamu. Imat tang mentangi ham yo I ke papala nomor juk player lo ban mi asin lai sia duk lai. Hangno ngimji ikum kena ke game. San minit dom lele. Kabangin extend ya ke poro. Mak kami yang ambil lu perok ke player. Kipai ba ki ko ban extend ya ke por. Nang Mario yang ambil lu perok ke player. Habat extend ya ke por nomor ba. Kalau bampor ke bayi bujili player ni. Nolap gol ro kilap ban me bujili. To layup star to. Passing ke biang.
Baik, Manchester City nomor Alsan ke Bakbeta. Oh. Ki taktik ki ba da ihon siya. Babun ki peni ka style jong pilih. Dapat ngalaiat baha unu Ronaldo itosyo. Baro kilong kumjo. Imat kampun ki maram dona. Instead kum ki maram dona hi. Kan banang yai kapor, di player kinang so tenak. Di pai baru nang buja. Kau ni hati nak kebentah, kajeng lek. Kau ni hati berapa? Lagi pediang Yupian Batumai, nomor kat kendai Belami Semadan. Senempat Ferraro kumjo. Mata iman lak duna man bujili players nak kaliang jengkel. Corner kick Jongking Fasa. Kami tenat ada ya bujili baru arliang. Itenad ro la kia tep. Kende ya tep susu kende penpairu. Kalian ke tim ke pasal utang syuk bol kenjat baik syuk gol, baik time dan syuk gol. Kalian bayong ke belum dan syuk. Bayong, belum dan syuk. Kenjat Wood. Setang lai minit kadang sa. Setang lai minit.
Dang don por ya ki pastor ban pen pai to ar gol. Ta lai minit ar gol. Pen pai. Kalah deh. Shoot by Syagol, pastor. Shoot Syagol. Lalay man yung penalty, biteng-teng mo. Wai ken, kum belum lihat penalti siya. Shoot Syagol, pastor. Shoot Syagol. Syagol, pelat. OM. Tang bakal tiak tela. Petang tang pekelatiak tela. Oh, kajeng yelekai ke ba itunat, kajeng yelekai ke ba ithiang, kajeng yelekai ke ba songsit kala kudno. Hakaba nakaliang jong ki officer, ki layo ya kajeng job da ke batam, da ki lai gol lakaway. Kajeng yelekai ke ba sa jeng kenmau. Nakabenta jong ki player kabasa jing kenmau nak kamtajong ki paiba ki pekai kabar penhun jerut yanga yangi bro let's see tiba bon ken salet thaino wood namar ki tieng yo syak blok kali te saya let sok king mo saya let suk nganang ong penong manganang ne saya let sok let san bro mo kita ai kublai sakit pastor shibit saya poisuk poisan nak pilih dak kali lene dak kejat ne kublai shibun ya kajing don jupi bro kublai ro ya kajing no senyang tengah perken mau ro kita ki donation box ki don haman ki dong ki donation box pet yo pi pim yo i sekali hang no ki don Nyinam sengoi ai namar kajing yale kai ke don baik ke bajob bat ke barem. Ti mentangi sakhi bakawai ke bajob bat ke kawai ke barem. Tengah sahabat aku belai kan yakin nong ilakai mo ki pastor bar ki officer hukum jo. Ku belai sibun. Nak kaliang jengi kum kinong pekai nyong ku belai sibun. Ku belai sibun. Halo, ini Jerry Simyong. Dan ketiar ke bang ia tam. Sebahaman wan sekmat. Ban lumno ketiar lejong. Halo. Teman tak kandon kapus march presentation. Gila poi artacha ka bekut te mentangan khotno ye teman misan SE simle ban ai kentin ai kuble dan board of thanks hadin ke tangin sesam ye ki prize. Halo. Tohakani ka por ngin yo shwa ka post match presentation bad hadin ka tangin sayo saya ka jingkren ai kublai. Hakani ka por kerpat ya ki volunteers bat kumjuru ki teams bakin ya isa apo ke field of play nam ta ke post match presentation maron bha
ya kita yang tahu ayo tadi yang ngau roj mantau. Roj bahap hui wil hau roj bahap hui wil. Tapi oh di dengan tahu. Ano. Ki pajba bat cek ki pajba baro sai sin pan ngimla ban klem da ai kublai ya pi baro bentak nigas baplayo ya kaban wan kersyan ratba ya kajing temu ke bapa jong ka kenhon ka jing ya seng ya selok ki pastor jong ka kasih jantia presbyterian sinod sapngi amla banlen bakat banginang ya nagaway ka match day siya kaway pan yu iya ka yu iya ka jing remmen sim jong barok ki pai driu football klem da ken la ne klem da teu la kalong tangi ke banget jong ka balang nrei ka bakam kerpang ngayu i hang ni hapo madan sait senan unconditionally ngayu i upaj ba babon upaj ba riu football jong ka ri kasi ka ba ka jongi sai season pan ulo sai ya Rano ikelaj
ai biang. Dah keburum ngipan ma pi na kadau jong ki katto gan ki technical error ka ba pi detect on hagan ki field of play. Paj ba baro saisen pan. Wala gade nga bangan repeat arsin. Nrei ngamla ban klem da ai kublai lani ka organizing committee jong ka jingye sengye slok ki pastor. Kabalayo ia kaban perkat ia karkom perkat kabathmai lani ka ba compare. Ia kaban yo ban le AA ia kaban pensa jingkan mau. Ia une mau mer jong ka jingkan jo. Syaka arta ka ba shispa snem jong H Gordon Robert Hospital Shillong. Ngimla ban len ijing tmui long ibarit ba nrei lengba kini ki artli ki match day ia ka bangilayo ia ka ban pentelun i kan nok ai men sim lengba ki ka jingwan krisyan ka barat ba jong ki paj ru it football nadu na nong stoin ha ka match day one lengba ha ka nreu tarik jong Julai bat kum juru ngi i kham tam bat kala ka pen kan mau ru ia ka jing rat ba jong ka ne ka lumpung kham tam kini ka field of play hang ni hamadan side snat barok syikata ila syukan mau ya to por men habangi syuyang hasaudan jong kini ka madan ban petkai nrei ngira sngau ngu ia ka maulong wir sports club kabala penyo ia ka bakum kini ka kabu ia ka organizing committee banyo kumban pli ia kini ka madan yilekai bar kham tam ka bapen sngau bha kalong Ublay uyo kaburom haga bakum kini kasgi haga bang iyo kum ka sinon lengba kini jinge sange slok pastor ban yo ban pendon kam ia kini ka stadium naga banta ban penlong ia kini ka program bat pajba ba iet baro hapdeng ong ihang ni kidon kini ki kenrem kilendan kiban napdeng jongki kilong kini ong mi ikman jong kini ka dong berkathain ka jongi ngidon hang ni ya UMLA jongka mau keruat di constituency ba Renington El Tongkar iba haga juga poru ulalong om tang u kongsan lani u nongan ya shimenta haga ni gaski andrei kham tam ulalong ru bayo bani shimenta haga ni charity match ngidon ru ya u MDC jongka mau keruat assembly constituency lane UMDC jong ka mau kerwan bat ngi shisha ba ka jingi shimenta ka jongki kalong ka bak om tang bengi kitalen nrei ka pen kte kham tam ba ki yo bani no seniang hagani gaski kerpang ngimla ban klem da ai kublai ya chief guest jongi isa Pius Marwen ubengi boleh yo pen shisha da man sem ga jongu Bukwa om tang banwan long kumukan kongsan nreker pang banlong unong yelekai kublai shibon sa yaga pot pi ngidon ru hangni da kababurom yaki pastor rangba jong kasinat kajongi ngidon yi pastor JR Thaba ngidon yi Reverend Bidis ngidon ru ikwe pat ki pastor ikabangamla ban klem da jer kerteng kini kilalong ubot lum jong kajingyat lani ka jing peniat ya ka football kaba lengba ka charitable football friendly match ngidon ru hangni ya ki local pastor lani ki local church ministers ya ka bangamla ban jerlut yupi namar haga ju ka poru pilong om tang kino isimenta rekham tam pidai ki host haga ne ka jingile kai ka bamata gaski ngimla ru ban klem da ai kublai kerpang ru ya i Dr. Arnong Rum ubana kawai kamas je shakawai pan uyo daga jingra men sem banwan yu kejat i daledi habaro ki venue leni ki jaka bengi penlong ye gani kani ka ai men sem shibun ya ka hospital habai doktor inlet phainang ni iyo ban pha ya ka kubor jong ka men sem jong ki paj ru it football leni ki paj ba jong ga ri khasi ki ba don ka men sem ban krisyan directly dan indirectly ya ke Robert Hospital. Yamla ruban klem da ai kublai ya chairman uskatri jong ka organizing committee jong ka mau kerwat zone. Kabala da klem ka
jeng shim jeng ket klik ka jong pi lem ru ka jeng ya ban rap lem jeng ki wei pat ru ngatrai ka ni ka si kanam jen lalong kum ni ngis ngau thu ru bat ka dalong ka bakar pang kham tam kum ka organizing committee ban klem da ai khublai kham tam ya deputy commissioner jongka Southwest Khasi Hills District kabalayo ya kaban lum ban lang madam thank you so much nagabanta kaniga por batnam ta kaniga ski kabala ilala ban lum ban lang ya barok ki district officers ki bala ban long na preng jongki ki head of officers leni ki wei patru ki officers ki badan hapok kaniga district ka contribution ka jongpi kalong ka kordor nagabanta ka jongi ka organizing committee kindon shibon ya kabangam la ban jerlut bade kabangala ru le se ban klen nrei to shim kelum bakane ka por kalong ka jong pi baro bat ka jingidon banta ka jong pi hakane ka si ka ai men sim shibun yangi bat paj ba baro kum balapan sngau na do basdang kane ka jingya lanti jong ka organizing committee ngirang don tang hakadu ka match day 2 ngirang don menta sa south li ki wei pat ru ki zone ki bangirai ng day ban ya na ko wei ka district sha ko wei pat bat ngi kermen scam balada do ka ju kane ka men sim ngin yo lot na baro ki district lana baro ki dong ki thanju kanika state ka jongi kanda ai men sim shikade bat kan pen empat ru kham tam ya ka Robert Hospital baki nong trei hang to kenda shim ka jengket kle dawakum no kin yo ban ai ka jeng shakri ka balang unconditional irrespect of religion caste creed lani ki wei pat ru kumju tinamar kata ai ba kanika hospital kan long ka kabu yauduk usuk urit uria lane yu banget lane u bomnget ru ban yo kajing shakri kabajanai tam na katega hospital kajongi kakabakum kadika ski kadane ka message kabakrau hadu kata-kata ban pensawa kham tam ka skor jongki nongyelam kham tam jongka sinot kajongi bahal ndat jongki tuki ki babon ki bengi ki jingat enti ngi katni ki don ban kersyan ban nganget scam bakajing temu baro kanong kabajong te pajba baro menta ilapoy siya kabanta jongka prize distribution ceremony bat ningkong na kabanta banyo ban sami kiniki kusnam ki per haga ban ningkong ngas ngodei ban khot ningkong yaki match officials jongka ni jingile kai he kani gaski banwan shikman na kabanta banyo ban sam ye kini ki momentos lani ki kusnam sha kini ki match officials ki balayo ya kaban peniat baik peniat runti ya ka jingile kai ha kani gasi bat na kabanta kani da ka baburom ngaskeu bha ban khon ye Reverend Dr. S.I. Opnio ban le kabanta ban sam ye kini ki kusnam ngagar pari ki match officials ha ka jingilam jong u referee ban shim ye kini ki jing ai ki barit kibakum ke organizing committee ngiran ban ai yepi tongina ai kakti jong ka jing ai khublei nagabanta kini ki officials kiblayo ban peniat runti ya kani ka jingile kai he kani ka singi bat hapdeng kini ki artli ki kanhon kidon kibut kiblayo ya ka ban Christian ratba nagabanta ka kanhon lani ban long ki playmaker nagabanta ka kanhon banyo ya ka jingjom bat kita hi kini ki team officials kabagan tu manager u coach bat u pishu bada kababurom ningkong ngas ban kon ya ki team officials kan hon ki pastor bakin wan shakmat na kabanta ban ai kini ki momentos sha kini ki team officials jong ka kan hon jong ki pastor bat na kabanta kani ngas ngeu ban kon ya i Dr. Arnong Rum ban le kabadon kam na kabanta banyo penyo bentai kini momentu leni medals syaki team officials
tayo. Kublai Shibun na kabanta I doktor belong representative jong ka Dr. H. Gordon Robert Still iblayo ban sami kinigi medals siya ki team officials jong ka kanhun jong ki pastor haga ni ka puor ngaskeo ban khodi ki team officials jong ka kanhun ki government officer leni ka kanhun jong ki officer ki bayo ki badan hapo ka ni ka district bat ki bayo ia kaban yalami ka kanhun ban poi khamtam shudu uput ban ra ekanam job kerpat ia ki team officials skeu phaban wan shakmat bat nak banta kani ngaskeu phaban khot ya I Reverend JR Thaba ban le ekbadon kam nak banta ban ai kini ki momentos she kini ki team officials tongin ai ka ti jong ka jing ai khublai nak banta kini ki team officials Bat pajba baro mentang idon sai ki khusnam kiba kham kerpang kilong kiba rit ai kilong kiba kerpang ya kaba ngikum ko organizing committee ngidon ban acknowledge nali ban perto kham tam eu seniang jongpi ubang ngech scam bakanam ga jongpi kan gaski kan yaisa ke history jong jing ya seng yes lok ki pasor bat ha kan ga por ngin poi no shikaba sam yaki medals shika team kabalong karana sob bat kata kadai ka kanhon jong ki pastor jong ka maukerwat zone kabakan top iki sautli ki presbytery kata karang thong presbytery ka maukerwat presbytery ka jakrem photjaut presbytery bat kanong sunri presbytery pajba baro tungin ai ka kti jong ka jing ai khublai yaki saisen pan bad hagani ga por da ka baburam nga khot I Reverend L Nongrut ba phin le ya ka banta ya ka ban sami kini medals sha ka kanhon jong ki pastor ki bayo ya ka nam kum ka runners up hagani ga jingile kai ka bam tagasi agar pat yu kapten jong ka kanhon ban ya shakmat bat ban ptin ni ka kanhon ban shem ye kini ki medals tongin ai ka ti jong ka jing ai khublai bat sngeungu na ka banta kani ka kanhon jong ki pastor ki balayo ya ka ban pen I ya ka sap kabashena ka jong I kerpang yu player ubapong ka jersey number arpulai ubawat hapdeng ka weight kabakya ba hanrei ula ya ka ban pen I ya ka sap ka jong I bat ita ide irreverent ar pensyaibor jerwa ubala ka ju ka poru us secretary jong ka organizing committee mau kerwat zone kublai shibun pastor
of team hagane ki jingile kai charity football match. Bat mentang idon ya ke benta ke basak bat ke bakongsan. Kata kalong ban penyok bentai ini idak lani itu kan berit jongi kum ke organizing committee. Ngimla ban repay ya pi kum ke kanhun kam tam ya ke jinglong lakloi ke jong pi ya ke ban sacrifice ki kato kan ki kam ki official duty ke jong pi. Nrei da ke bapidon ke ju ke jing temu kumba ngi ke organizing committee ngi don. Ki penlong ye ke ski bakan long ke besyet ke bacngan bat kham tam ke ski ke badap jing kirku ti hakani ke por ngien poino asya ke benta ban ai sai ki khusnam haka jing shisha ka jing perkhat ke long baladu chief guest si un yo ban pen yo bentai kini medals nring sku thu ba u chief guest u jongi u don hapadang ke squad ti ban le burom ye I barega kanhon ka bayo ye kanam jing job ngakarpat u chairman jongka Central Organizing Committee Reverend H.L. Kongwir bain le eka benta ban penkup burom ya kini ki players jongka kanhun ki officer jongka Southwest Castles District ngakarpat u kapten jongka kanhun nomor kata da ke burom apin lead ya lega ke kanhun ban shim ya kini ki medals. To sai sisen ngenai kakti chong ka jingai kublai nagabanta kini ki government officer jong ka Southwest Castles District kiblayo ya kaban no senyang ratba lengba kini gesngi kini galong ka jing ais ngeu bha ka ba koridor tam kabangi kum ki pat jong ka bri unyau trem ngiyo ban contribute kam tam sekita ki silem trai kam ki badon ka jing temu ban bot lane ban perthuk bot ya ki kam bau jisu ulale man bau don ha ka perthai bat kata ka long lengba ka ministry jong ka jing pen khia Ishbun ya ka kanhun jang ki government officer ki balayo ya kaban ya don benta bat kan gaski ga jongi ublei unda kerku bat nginda kan mauru aga jing duai naga benta jong pi baro art ligi kanhun kam tam ya kini ki government officer ki jongi ki badon ya ka benta ba krau naga benta ban syakri ga negadong bat ka than ga jongi bat dakum to ngilapoi siya kabakot jong ka post-match presentation. But nagbanta ka jing tip. Ba haga jing persyang jongi organizing committee. Ban I live lene ban broadcast live haga YouTube channel.
bat kum juru ha ka TV channel sinon ni pan map ye phi ka ni ka ski ban amar ka jing bom la ban yo ye ka fiber connection ka bati kana kum ka organizing committee ngi lahap ye ka ban pan map ye phi baro ki pai dri it football le ni ki pai ba no kershan nrei ye thu ye phi bangin sa restream ye ka ni ka recorded event bat ngin sayo ban pelaj ke YouTube channel jang ke Good News TV bat kum juru ke TV channel number 278 jong ke Good News TV jong ke KJP Sinot Sapngi bat tad ahli obine sempat lani ba pinyo i ke ni ke live stream ka bangin restream lani ngin I deferred live sai season 4 ngai kublai ye pi baro upaj ba ubadan saudong jang ni ke jong ke Lumpung bat kerpangi kitu balanang yaj no syakman namar ki dei ban lek pai Syaki jaka ki bajengai naga ni jaka ka biye don menta ublai un kerku ya pi lang baro hakani ka por ngan IT sya I teman basan SC Simle ban ai ye ka jingkran ai kublai Itu teman besan SC Imle toh itu teman besan SC Imle indon ban keren ai kublai nang tei na podium Reverend Salman ba peniat ia kena ke function ke charity football match hapedeng ki pastor ke KJP Sinot Sapngi mau kerwat sun bat ki officer lem bat ki nong mi khmat pajba jo ka Southwest District kum ka jingrakhe ya ka jingdap chis pa snem ka Robert Hospital Jaya Hospital Shillong ba sejak nespa arpu arjar arpo i pajba abrok bi once sakhi shakanika jinglekai football nakaliang jong ka organizing committee mau kerwat sun ngadon kato katne ki kentin ai kublai hoi nga haban repeat biang sajisin ya ke ba nakaliang jong ka organizing committee central political bo ki kentin ai kublai risuaban ya chakmat ngapan map na ki kato katne ki ba alupa ki ba ngala ban klet ni pan pau namar kapor kalong kabalongkot kabalongkong ngi ai ngu iublai Boleh alam badon rengkat bad ngi nadu bangi penkre bad kamtam ha kani ke program menta ke sengi bakalolong ke job kublei ya baro gitu ke bla trejtom wanwan ra ke jing job ya kani ke program ngi penpau ke jing kublei kerpang na ke benta ke organizing committee central body Shillong ke bla trejtong lang kamtam ro ya ke jing penchai na I Reverend BCM ibala ai jingkren ya ka hakanika sengi nakabenta ka jing don kam jong kanika football par khamtam ka bala pinbiang ro nakabenta ki medal ki jersey nakabenta baro ar ki tim ka bala don lang ro hasenda batngi hakipor baro nyai ka jing kublai ka ba ayai Medical Superintendent jongka Robert Hospital Shillong I Dr. Anurim ibal ai ka jing shai ya ka jing rakhe Jubilee ba ka jing penkre jong hospital banang penkrau ya ka nyai kublai ya ki moderator executive secretary jong ki South League ki presbytery ya ki pastor rangba ba dia baro kinong sarai ni ai kublai ya ka jing saibor jong phi na ka banta jing penlot ha kane ka charity football match ngai kublai ya baro ki balang ki bele sim kia na ka banta kane ka kam ni pen pa ko jing kublai sungu ya ki wipat ki pra bangai ni wipat ki gunhun balang ki bele so nilang ha biasa ki ber so tilang ha kane ka project ka pakrau jong ka KJP assembly ka jing kublai
kaba kam kerpang kalek sia ki player jong baro ar ki tim kata ka pastor tim bat ka pastor tim pelapen isi syai ka sap elakai daga jing it be ka mensim jing elong sipara ki pastor kinelong ki player sarai mensim ki besar player kin yelong ki player nak benta karoi ka par ni ai kublei kerpang ya ka ubsar tim kebala ban warna ka jing job lai la wei to kebala pois kanam jing job to phini long kanuksa ya ki khon samla badang khidang san ki ba ie ya ka sport ni ai kublei ya baro kinong pniat ya kene ka kem kebala yaj bet ne ru basdang hadu bakut ni ai kublei ya i Madam DC kong sikar kungor badia baro ki besar jong ki department prepare ki ba hapo jong i ni ai kublei ki officer ki bala organize ya ko besar team ha kane ka char timat kublei kong nak benta ka por ba kodor ka ba ine sa hadu kene por ka jing kublei ka ba kong san ka lech sha i sar pius marwing MLA ba MDC jong Karanikor constituency ibalang chief case Balawan ban pri perda ia kene ka charity football match Henry om tangkum u chief case Henry kum player balapan i ya kene ka jing simenta ya kene ka kem tak bapong ru ia ka number jersey ka barbasan ai kublei ka por ba kodor jong pi ki sumbo jing perkhat ki ba ai mansim ki pastor bat ki pai runget jong ka makrwat sun kublei chubon ia ka jing long keluj mensim bajing laklo jong pi banok seniang syakarobat hospital lengba kamau kerwasun tublei unang terku pi bat yak jing sakri jong pi kumunong mi khmat hak nakane ka district jongi nyai kublei yai ba renekton londo tongkhar MLA jong kamau kerwat kumka organizing committee ngeu ban panma panong tung neklet support ya hakane ka kenta ya karang ke jongpi hari kublai shibun hajar ngu ya ka jing simbenta jongpi kum player ban lead manialam ru ya ka officer team kublai nong karku na ka benta jongpi ngai kublai ba karena so syang MDC makarwat hoj om tang kum MDC hari kum i player iba dak barok langut kinong mi khmat jungi kabalong kaba nang pen songshit ya kene kajing yele kai ya kublai ken nakabenta jong pi baro ki nong mi khmat ba i jongi ni ai kublai ya ki menteri sinong ki ba khamarjan jong kene ka makarwat area ka ba nyelakhat karpang nakabenta jong pi bad giwei pat ki nong sensar sinong kublai subon ni ka rangkat ka jong pi ni ai kublai ya ru ya kinong kitkam jong ka MDSA berkumjuru ya kamakarwat area veteran football team kublai ru ya kinong yalam sinong pa per kibedon lang hangni nyai kublai ya ka ya i wei rangba iba stelin iba la kloi kaban airu i jersey na kabanta ki por practice jong ki player ki jongi nyai kublai ya kuar jongka nong senri presbytery jinga seng samla balang rangthong ki kuar jongpi ki lapan bang bat aiman sim susu ya kane ka program hoi kublai ya baro ki jinga sem ya ki noi sim benta ha kane ka program nyai kublai kerpang ya kini ki jinga seng kentai balang ka balang jakrem ka bala penkre na ka benta ka food face na ka benta ki pajba bag jino seniang jongkaru nyai kublai ya ka jing sengken thai balang moronglang balang nonglang bat balang rangthong namar ka syasngi bat ka jasngi na ka benta ki official player invited bat ki volunteer gui tublai unang penkrau ya ka mensim sakri kum ki jing sengken thai nyai kublai ki balang ya ka balang malong wer bala simkhia ban penbiang jon kam hagani badan kumjuru ya kitu ki balang kiba ngilakhat ban pha volunteer bat nak benta kitu ki balang kiba lai simkhia ban wantre social work ha po kani madan blai ki volunteer ki blai tresitom
Pilatrai Henry to pin pendep ru ya ke badang sa ke ba pide pendep hakani janmiet. Kublai ya ke balang mokorwat nak benta generator pil aiso bahab penon kam. Kublai ya u district medical health officer mokorwat CHC nak benta ke medical team jo pi ba pil secretary menyarap nak benta ki player. Ni ai kublai ya ki press and media kamtam yo mo por bala ai ka press release ya kene kajingile kai tunang pendep ya kam bangsa ban patai kubor kajing kublai ba kerpang kale sya ka good news tv jong ka sinot sepni kabala penbit penbiang ban ai live telecast ya kajingile kai kabanginge ba tegi pewajar kila saki batkin sasaki ai ya kene ka jingile kai nyai kublai ya ki operator jong sound system kiba la penbit penbiang klem jing thot kham tam e chim masan jiji sangriang ibale tracy tom met bat mensiem na ka banta ban penbit penbiang ya kane kajing ele kai ngai kublai ka office jong ka bsnl ru kublai arab na ka banta ka bayadai berkaba telekas kajing kublai ka bakhado kalet sya aka malongwir sport club bat kasnong malongwir kibalong try ya kene kamadan saitsnat pendonam kibalasya sembaha ban pendonkam ya ka omtang ya kamadan henry kila penbiang lut ya jinon-kam hapok madan kentop ya kalari claim da sudor kala kitli ru ban penbiang ya ginong peniat ya kene kejinglekai kublai ginong kitkam jong ka bat ki dokhot jong ka sport club barok kawai kublai ya komentator kibala penbang pensyo ya ki skor nor ki khmat ki bang ui kentang ya wai kublai pi baro ki pajba nadu ki he ki han ki riurang ba chenram berkentai ki samla samhoi ki khulung khana leisup kublai unter kui pi kublai si jangu ikito ba ngalakum ino neklet ban ai kublai kublai ki jing ai ba subon jong pi baro sya ka robert stal kublai unter ku ya kijing ya pi ber kijing ai jong pi leit de basuk bat kan mauru hai jing duai ya ko hospital ba kanang kham jam kham sejrong namu jam ba chispa sakajing sakri ya gari bat ke jaj ben reu kublai tu kublai sibun tangin poino sya kaban penkut ya kene kajing elang kajongi hadin balawai ka jalang ngan subhaban ya abban edisya bat ki pastor jong ki tu sau teli presbytery in wan sene jakmat ban ya kren ban penmaji ki kam subhaban salakum ta te ngine penwai ko di pastor SW Nusrit ban duai nam ta ka sya ka bangen si simenta bat ban kerku penwai ru tongin ye duai ni ai u ye me ablei na pamela lumlang yang i hagane kesngi pajba abobon kibelewan na jengai ben na jan kumju pan ye poilang hagane kelempung na kapenta kane ke jing yele football hagane kesngi melalong rengkat na du ko basang hadu kane ke por hagabangin penuaino ngiduai men kerku ya baro kibenta ya kabalayo ya kaban pendep hagani kesngi ngiduai men kerku kham tam ya kejing temu ya kejing tau bagani kejing ele kai kam ngidon benta hagani kesngi kalong kerpang naga benta kejing sekri jong kabalang lengba jong ke hospital hang tei selong ka H Gordon Robert Hospital kabadon benta hagajing rakhi ya ka jingdap sispa snem kejong ka kalai ai trei lengba jong kini ki pheobat ki spas nem naga bentakan ki jing sakri ka kam jong ki jing pungkia ban ngi duai menang kerku ya ki jing trei kam ke jong ka nang ni sekmat bakan nang roi ka nang san kanang la ban ai ke jing sakri hakamet baraka mensi ya ki to baro ki badon kam ya ki jing rap ya rap lem naga ne hospital ngi duai memlong rengkat ru
naga bentau poi ba obon ubalawan ban sakilang hagane kasni naga bentakane ki jing elekai bahabakin lej pai sela ki jong ki yeng ki sem ki snong ki thau ki jong ki lajan ne jengai kin poi suk poi san hagi jakasong ki jakasa jong ki daga jing suma sukher kabadab biang ki jong me hagane ko por hakaban sapenwai no ni sim bentaru nagasya ya kabala penkre ya kabangin yo ya kaban yedi ni dua nama kata ba ai bagi jingbam jingdi ya kabangin ingin pendon kam hagane ko por kindalong kabor ya kaban kristian ya gimet ke betolot kujungi kerku ingi banginang la banai ke jing sekri ya me haki por baro bat long rengkat ya kabenta ka basa jong ke sni baraka penwai no to dai ke jing ai ke badabiang trai dunong penim jong Yesus Kristus ke jing i ke jong blei bokpa ke jing selok betiang bajanai mun simukut nong pentengen kin long rengkat betu baro i besekri ke pendon burom ya me saudong kari bersetelak tu bertei minta bersudu bom jukut amen